Wat nym klet satia ban khot ïa U Jisu sha ka ïing jong phi. Namar lada phi klet ban khot ïa U Jisu sha ka ïing jong phi, ka ïing jong phi kan dei ba thylli, ka ïing kaba kan ym lah ban ïeng hapdeng jong ka jingeh. U Jisu u don kata ka jinglong kaba lada ki briew ki khot ïa U Jisu u kloi ban leit. Tang ba phi hap ban sngewthuh kaei kaba u kwah ha ka ïing jong phi. Um kwah ïa kiei kiei kiba long kynja doh, kynja pyrthei. U kwah ïa ka dohnud kaba shisha, kaba lwet. Ngi im ha ki sngi kiba ka jingpang ka tur khlem map ïa kano kano ka ïing. Ka pait ka pra, jingbym kohnguh, ki khun ki kti. Ngi im ha ki sngi kiba ki ïing ki sem jong ngi ki don hapdeng ka thma kaba jur. Lada ym don Jisu ha ka ïing jong phi, kan dei kaba eh katta katta. Bad lada phi kwah ban khot Jisu ha ka ïing jong phi, phi hap ban tip ïa kane kawei, ba U Jisu u kwah ïa ka por jong phi, namar ka jingai por kaba sha U Blei kan ym lehnohei shirta ha ka jingim jong phi.